Katba ka jingkili kadang mi man lagas ngi balano kari India kan penpai kala ya jubab da ka kam ting yakinong shon ki jongka kam tam na du bajia ha ka arpa artrik benai yayong ajab san ha pahalgam ha Jammu and Kashmir bat ka jubab ka bagi pajba ki yai khmi lenti hadu manta kam patkut balano ka India kan ther kala yakita kinong shon ki jongka Nakaliang gari India kala nang penkre shu ya kita kitiar kitar ki jongka kumno ban ay ka jingya da ka bakam klan ya kari ka jongka nado ki sipai ki chetma kitiar kitar kam tam ha juk start ne technology ka ba menta bat ki wei de kitiar ki ba pher kari India kanang yai penkre bat umpat tip lano kan lai khanrane ay jubab ya kinong shon ki jongka Bantangin ya pe yaki katto kan ni tali kitiar thma ha ka ba ke India kala don lupa bat kita kitiar thma kilong ki radar kini ki radar kilong ki kenja tiar ha ka ba ke India kala ban tip ba kino kita ki jai tiar pen petai lane khamtam ki kenja missiles ki batmu bat ki bala ban wan rung sapo upot usam ujongka kini ki radar ki don bonjai bat hala ki jong ki kom trekam ki jongki ngin ya pe ya ka kerteng ki jongki bat katno tali ki don bat katno tali ki bompat don ha ka jaka trekam jongki sipai kari India ka DRDO Air Defense Tactical Control Radar kini ki ha papo ka Air Defense Radar bat ka tenrai jong kani ka radar ka daina India ka Ashwini kini ki ha papo ka Active Electronically Scan Array Radar kani ru ka dai ka tenrai na India ka Rajendra kani ka ha papo ka Passive Electronically Scan Array Radar bat ka tenrai jong kani ka radar ru ka dai na India ka Indra 1-2 kani ka haba po ka Passive Electronically Scan Radar bat ka tenrai jong kani ka radar ru kadai na India ka Rohini kani ka haba po ka 3D radar ka tenrai jong kani ka radar ru kadai na po India hi ka Baharani kani ka haba po ka Low Level Lightweight 2D radar bat ka tenrai jong kani ka radar ru kadai na po India ka BEL Battlefield Surveillance Radar kani ka haba po ka Short Range Battlefield Surveillance Radar bat kini ki don hadu khat saus pa tali ki tenrai jong kini ki radar ki dei na India ka Bell Altolia kani ka haba po ka Air Defense Fire Control Radar bat ka tenrai jong kani ka radar ka dei na po India ka Flycatcher kani ka haba po ka Fire Control Radar bat kini ki don hadu arspa ndrupo tali tam bat ya ka tenrai jong kani ka radar ka dei na India bat Netherlands ka Swathi Weapon Locating Radar kani ka haba po ka Counter Battery Radar kini ki don hadu South Khandai tali bat ka tenrai jong kani ka radar kadai nari India ka AN by TPQ 37 Firefinder kani ka haba po ka Counter Battery Radar bat kini ki don hadu khat artali bat ka tenrai jong kani ka radar kadai na United States of America